Pitip mensua maka kam bantong dok ha ma hadu mentaru ni ta mensua hadu mentaru kidan kibril kiba ma ja bat kiba trei da kaba tong dok ha te iben la juli khwai ni em klaji kibril bri khwai em pitip nem kitiar pat baju plan kam ha ban khwai te thu inga wei mau bawa kuah deh rung wiang. Te dan sibun kiwe par kitiar. Te pitip sisu nak kiwe par kitiar. Lan neu kuah, neu rung wiang. Tong kuah pi pen pet mentah. Ngan pen iya pi kedur. Pilak banje keteng kitiar. Ba ju pedan kam ha balik kuah. Tu pek kini kedur kan? Kiai kini kedur te to je denga. Bakuah nang tade. Uksai. Dinem. Syatri dan kibarat syatri ru dan beraja kasong tupia dan pak kibarat ru kai kejar mo ban kami kidok ha de ne dan sibun pat kiwe ru kitiar mo kinolo kini ke baki nong khwa kira mo bantong dok ha to mdai tangkat tu mo ngat pedi shu ye pi sa kawe pat kadur pet ken hang ni uni beri ule ayu khwai ni boleh dekat kan dia? Perangkap kai kejar, hoi. Pi tu bukuang jar? Okey. Te minta ngakuai pi ma ba pin plejimut ba. Ba ngan hikai pi dei kumnu bantong dok ha. Ma hindrei bantong ayu ap ngasa hikai ma kuai pi singap ha. Kuai pi baro kum ju pin singap ha ya kan ke jingja ka blatho hakaktien ke jong blai. Habau Jisu lasdang ban yalam ulayat harut ke Duriau Galilea. Kibril kila nang bun. Bat kila tul sejan jong u ban yo sngow ya kijikai jong u. Hangta ujisu ulayo i arteli kilieng. Kibayeng harut kata ke Duriau. Bat kinong tong dok ha kidang ya sat ya laki jar. Dia kumtahi ulaki lor ke wei kelieng. Kabadai jong Simon. Ubah hadien la khot ru Petrus. Bat u Andrew ubadai para jong u. Bat ula pha ya u. Banyat kin diat na ringkau. U Simon ru ula le kumta bat u Jisu ula syong bat ula hikai ya upat ba na kataka lieng. Hadien ba ula dep ban hikai bat balawai u Jisu ula pha ya u Simon. Banyat syak bakam jeliu. Bat ban pinhap ya kijar. Ban dup ngat dokha. Hindrei usiman ulong. Ku kenrat. Ngilai lek sitam baru simit. Hindrei ru ngim sim langat. Tang ba me laong mame ngin lek ken. Kum tahi usiman ban Andrew ubalong para u kila penhiar ya kijar. Bat haba kilayatan kilayo iba kilangat sibun ki dokha. Hadu ba kijar jongki kila sedang bankan. Kila lekum no. Ha kata kapor kila kawat ma kila khot iki parlok jongki. U Jacob Yohanes bat ukpa jongki u Sebedi banjarap yaki. Tekiru klem penslem wud kilayawan kilay pendap ya kita kilieng baru arteli hadu bakita kilieng kila kia hadu kata-kata bakilieng kila sedang ban ngam kini kinong tong dokha kila sngau pela hadu kata-kata ya kata kejingat ki dokha dia kata kapor Simon Petrus ladam krup laki kok siu bat ong hau Jisu atrai tu khilet no nanga na bangalong ubri ubapop balai wong kumta na mau Simon ulas ngo kendet habau yo iya ka kamba baja kman jong u ya kata kajing ngat kita ki dokha utip bat usngau thu bau Jisu dei balapha dau blai. Dia uji supa wong kumno. Luang wat siap tiang. Nado mentah men long unong tong brio.
Habaong nong tong beriu kamut ayu. Kamut nadu kata kepor, kini kin selet keleng-keleng. Syaki beriu, ban yatu sepang Jisu, bat kebor jong u, bat bun kin yo nget, bat buat ya u, Jisu. Ti haba kile poi seringkau, u Simon Petrus, bat u para jong u Andrew, kila rai ban buat no ya u Jisu. Nang ta, ki parlok jong kiru, o Jacob, bat u Yohanes ubulang para jong Jacob kiniru kila eno ya kilieng bat yala ukpa jong ki ban but ya u Jisu kini baru sangut kinong tong dok ha kila eno ya ki ai baru ban yo ban but ya u Jisu ban ringkat bat u ban yo tip susu sapang jong u bat ban yo pelut poru kambut bat u kini kisah ngut kilong kisenran baning kong jong u Jisu. Ken mau dai tang kini kisah ngut mau kiba u Jisu lokot ban long senran. Henry hadian kani ulakot sa prangut. Kata kalong kanungut ben pra basau long kanu. Pra kendai sipo katway. Oi, kamut u Jisu baru kisenran ulakot kalong kat arngut ma bandan lembat u ma banyat kat lembat u ha kapur ka ba u dang dan hang ni ha sla perthai ti to ke ngakwa ip punya pul lamat nga ya ki kat arngut ki senran jong Jisu to ibenun pul lamat nga kan u Petrus Andrew u Jacob u Yohanes u Philip u Bartholomew u Thomas, u Matthias, u Jacob, u Thaddeus, u Simon, bat u Judas. Pikuan em ban long kisenran jong Jisu. Iben ikuan em. Hoi, iben ikuan ban long kisenran jong Jisu. Tengok sekian piru baru pikuan ban long kisenran jong Jisu. Dia belong kisenran jong Jisu. Kamu layu ngen pediang bat buat ya u Jisu hoi. Namar bau blay ken mau umpet nya ka jingla ka jongi ne na ka jing dan jing em ka jongi hindre upet ya ka do anut ka jongi. Ublay ula ru ban penan kam ya piwe ada pisha ya u un syong hapo ka jing em ka jong pi. Dem long la kloy ma long ki senran long ki khun jong u ki bakloy ban ya sam sepang jong Jisu syaki weipat ban pelong senran ya ki weipat ya thu sepang ka bor ka jong u ya thu sepang ka kamba jong u ya thu sepang ka jing i ka jong u khnam baki weiru kin yo long ki senran jong u Jisu kini ki senran kila kloy ban ino ya ki kei baro ban but ya u Jisu. Ti iben nak kloinan buat Jisu? Okay, very good. Tengah kermen, bak ngiduai ru, babaro ki kena, kilong la kloi ban buat ya Jisu, makin lo ki senran ju, ban pelong senran ru, ya ki wei. Ti hendak kepor kementa, nginya pulang bak nginak tin ke jong oblay, doong ke gospel, kat kum Matthias, lenong ke basau, ke dekot ke bakat kendai. U Jisu te ulaong. Tu ali. Nadin jonga. Dengan pelong ya pi. Kinong tong beriu. Tong biang. U Jisu te ulaong. Tu ali. Nadin jonga. Ngan pelong ya pi. Kinong tong beriu. Kemud ayu kum tu nong tong beriu. Hatu kemud ban mau ban rat akajar, ban penhap ban tong ban yo ki beriu. Ban pengat ki beriu num ngat dok ha, kemud kum ta? Kemud ayu ban ya thu sya ki beriu sepang jong do. Oh, sepang chu blay, sepang Jisu. Ban ya thu sepang jong u, ban ya thu sepang ka bor jong uru, kenang baki wei kin yo nget. Bat kin buat ya nu? Oh, kin buat ya Jisu. Ada ngilek ya kata ngilong kinong tong
bri dei ki nong tong dok kha dei long ki nong tong bri te ngis kem baro ki kwa balong ki nong tong bri te khnang ba mo ngin kin mau ya ka tu ka du khat bible te ngla tho hang ni pi ni te nga sai kai ye pi ku ban china mo hang ni ka dol jok dok kha to ngla tho hang ni ka du khat bible pi ben okay bat shan ni shadien pan ngala tho ya ki kerteng jongki khat ar ngut kisenran jong jisu ma ki bau jisu la diet khnang kan pen ken mau pi ba ya kini la khat balong ki nong to bri bat jisu ru khat ya pi balong ki nong to bri ta ali ni kai ngani kai ya pi ma kum nu ban snai ni te pi kum ni te ngaku mak ini ribat idan napo dai te ngakwa IP ba pinle da ki paper ki ba e ma kum ka snap copy ru biang ki ba kham e te pin draw ya ki kum ne ma te nang ta de khna pin yo ka ju ka size khlap ma ka snap copy ke student after li de em kum tu te khlap ya ka ne sa draw nang ta de sa khap bat lang bat sa khap ya ka ne ka jing he ka do kha le ne ka dor jong do kha pla ban ro ha ka nu dor ka ba piman te re nga kwa pi phin le pat ka ba sam ko pi ka ba e ba sa khlep tu nang ta pat hang ni ha po pla ban ta riban sa pen dai lang bai ni i we bu riban ha padeng nang ta sata ma pen man kom tu te khnang bai riban inom pau nang ta ba ro kini na sai ru sata lut khnang bakan dan te PEM ki long kom tu la ta num pau te hang ni pin tho ya ka the code bible mang tho mang hang ni ya ka ni ka the code bible te bat shadien pat pin tho ya kini ki khat ar ngut kisenran jong u jisu te pila ban ai rong ya kini la ni pila ban i plain kum ni ru kamele te kani kanyarap ipi kani kanyarap ipi ban ken mau ya ka bau jisu khat yang ni ban long ki senran jong u jisu